And this is daughter-in-law. And this is the mother of the family today. And this is the drinker. And this is my son. Yeah, I have to finish my dialogue, right? This is my son. And my bum. This big hair. This is the good friend and support him at any cost, whatever it is. Yeah. But let me show you the stage. Okay. That is the stage because this is a street play. Yeah. For today I am street boy. Because we performing in the street. So today we are street boy. Wait for the La jan sdang he, la jan sdang. Sa shipang la jan sdang. Lei lei baroh baroh ïa cheer kata. Hapoh Mawkyrwat to. Te chini ak kata skit ha ka ATM Mansara. Mawkyrwat, lei lei ïa cheer baroh baroh namar bun sdang noh ne. In ak lang ruh i kong siaw. Naba. Mai nga ruh teman Irnar, te i kong siaw, i kong siaw. Hai. Biang. You say something? Oh, oh, sedang ka drama. Bye.